Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Shillong, it's been too long. It's Ronan Keating and I am coming back to India finally. I will see you there at the Cherry Blossom Festival, November 19. The smile on your face lets me know that you need me. It's the way you make me feel. It's better than I've ever known. Ka Shillong Traffic Police kaba la thmu ban pynkloi ïa ka leit ka wan jong ki kali ha ka thaiñ Polo ha ka 6 tarik u Naiwieng 2023 ka la pynkylla ïa ka rukom pynïaid kali tang kum ka jingpyrshang ne ka trial basis. Ka kynhun lum khubor jong ka Batesi TV ha ka jingïakren bad ki nongñiah kali kamai ha Ïew Polo bad ki nongleit nongwan ki la pynpaw ïa ka jingbymsngew ïahap ïa kane ka rukom pynïaid kali thymmai namar ba ka ktah lut ïa ka leit ka wan. Katkum kane ka jingpynïaid thymmai ïa ki kali ha ka thaiñ Polo, yn ym shah ban rung ïa ki kali na Sawphyllong Junction kiba kwah ban leit sha Polo, hynrei kin hap ban khun ïa ka kali sha CS Junction, Pinewood Junction, BK Bajoria Junction. Ym shah shuh ban pynkhun kali sha kamon ha Mantri Mandir Junction na ka bynta ki kali kiba kwah ban leit sha Ïew Polo, hynrei ki hap ban ïaid beit sha Sawphyllong. Nalor kata, ki pulit kim shym la shah shuh ban pynkhun ïa ki kali sha ka liang kamon na Green Hills Junction na ka bynta ki kali kiba wan na ka surok Polo Towers bad kiba kwah ban leit sha Sawphyllong, hynrei ki hap ban pynkhun sha kamon sha Ïew Polo bad ïaid beit beit sha Sawphyllong. Te halor kane ka jingpynïaid jong kine ki traffic mynta ba ki leh ha kane ka rukom te nga sngew ka ktah shibun kein ïa ngi ba kamai. Khamtam ka lynti kam ïahap. Ngi kamai na Polo sha Mawroh, na Mawroh sha Polo te kam ïahap. Ngi thep synshar nangne ka mut shu ngin kit ïa ki briew synshar kiba dei ban ïaid sha Mawroh. Ngin hap ïaid lyngba sha Non Polok shuwa. Te na Non Polok nangta ngin sa wan phai ban phai biang sha Mawroh. Te ka mut kam ïahap. Te nangta ka daw nga sngew ngi shem jingeh, sngew ïakynduh shibun ki jingeh kein. Kam ïahap hi ruh kata ka rukom pynïaid. Te na kata ka daw na ka liang jong ngi kum ka association ka jong ngi ruh ngi kyrpad hi ka government bad na ka liang hi ïa ka liang jong ka police department ruh ki dei ba peit mo. Te lada ka i long ban leh kumta te ngi ruh ngim pyrshah. Hooid. Ngim pyrshah ïa kata hynrei ngi la pyrshang mynne naduh mynstep ngi la pyrshang kam ïahap. Ki synshar ngin kit kiba wan nangno kin leit shano kam ïahap kein. Ngin kit nangne shuwa ma ngin mih nangne san ban kit direct sha Mawroh ngin hap ban ïaid shuwa ïa ka Non Polok ngin hap ïa ka jingja kein. Hooid, te shuwa lada ngi kit na Mawroh shane ruh ka mut ngim ïoh ban rung direct na san ngin hap kit sha te shapoh Non Polok hi ban pynhiar sha ki pyllun hap ïaid ïa ka ïing Mukul te ka mut ka jingja kein. Mynta ka jing i. Mynta te ngi ïaid nangne ngi ïaid beit nangne sha direct na pyllun na circle beit ngi ïaid beit shatei shapoh Mawroh. Te ym da wan nangtei ruh ngi wan beit na kane ka lynti kaba beit beit. Te kumba la pyllait lynti naduh mynshuwa ngi la ïakren ïa i Sir Ryan, Sir Swer, te ki la pyllait hi ba ngin ïoh rung beit ïa kane ka parking ka jong ngi. Te dei mynta pat te da ka long kumne te ka mut ngi shem shibun ka jingeh. Ngim sngewthuh shuh hi ruh ban kamai. Ngin kamai kumno, ngin kit kumno, ki passenger ruh kin ym treh shuh hi ban shong. Kumno hap leit shaduh shatei hap ïa ka mut ka long ka jingeh. Em, na ka liang jong ki khlem ai kan. Hooid. Ngi shu i tang ki message khlem tip. Tip ong i de. Issue tang message. Em, ngi khlem ïoh kata. Ïoh tang jon ba don ka lok ba trei DC de. Nga tharai kane ka rukom, kane ka jingleh jong kine ki traffic nga tharai lehse ka lah ban long na ka daw ka jingblock palat ruh kata ngim lah ban tip. Te hynrei ïa kata ka jingblock te ngim lah ban leh ei namar ngi leh i ba ki kali ba la nang bun, ka surok ka nang rit. Ka sorkar hi ka dei ka kam jong sorkar hi kumno ban leh ïa ki, ïa pynbha ïa ka surok ban pynheh kumno ban pyllait ïa kata kata mo. Khamtam ki jaka kiba dei ban leh ïa kita ki flyover kine kita ban kiar ban pynduna ïa kata ka block ruh hynrei khlem i. Kam don kum kata te ka mut ka jingjia hi. Hynrei ka jingjia kum hangne Polo area ka don kum nangtei ka ki kali ba wan na poh CRP camp. Te hynrei kaba suk eh ban leh kumta ki flyover ban mih shaduh shadei poh Polo Twar mo kaba suk ban leh ïa kata hynrei kumba kam don kum kata ka jingmut. Ka shu to shor hi ki paidbah. Hynrei lada kane ka jingleh te ka mut ka jingjia ka long hi ïa ngi ki barit ki baria namar ba hynrei kine ki kali sorkar te la tip kine te kam don ka no entry ne ka yes entry ne ha ki te ka yes entry beit. Ki lah ban rung katba mon ïaid katba mon. Hynrei na ka liang jong ngi pat te ka mut ngi jingjia ha. Shisien ba la thoh no entry te ka mut ngi hap ban sangeh beit. Ym lah ban rung, ym lah ban ïaid, ma ki te kam don entry. Ha ki te ka yes entry beit te. Lah ban rung ha kano kano ka jaka, lah ban leit kano kano ka jaka. Ka mut kam don jingeh, ka long tang ka jingtyrshor beit ïa ngi paidbah. Kat shi taïew lada kata ka jingpyrshang ka long kat shi taïew te na ka liang jong ngi kiba kamai te ka mut. Tharai wat tang ar sngi ban pynshah jai ïa ki khun ka long kaba, wat tang shi sngi ka long kaba eh kat shi taïew. Te kat shi taïew te ka la long kaei kaei ba la ktah shibha palat kein. Khamtam ngi lei lei ka jingsiew ruh ka jana ruh kaba heh. Mynta u bnai lei la dei tang jingsiew suda. Mynta u bnai ka jingsiew. Khamtam boycott ban hap clear ki bicycle kine kitai mo, ki tax kali kaei kaei ngi hap siew khamtam la wan sa kane ka por Christmas. Ka jingpynlut ka la bun. Te mut kane ka jingleh lei ka long ka la ktah ruh kata kata kein. Jingshisha, ba ki ong ban leh ka rehearsal te, to i leh ka rehearsal hynrei kumba ngi pat kiba la don hangne ha stand. Nangta phim ai no, phi la ai no entry. Nangne phim ai, phi ai no left turn. Te ka la jynjar ïa ngi, ngi ba buh kali hangkane ka stand. Te ngin rung shaei ma ngi? Ngin wan nangta te ngim shah, nangne phim shah te ngin rung shaei? Te ka la jynjar ïa ngi. Mynta lada ngi wan ngi hap ïaid kumto ngi hap rung direct nangne. Te na rung nangne ngi hap mih pat kumto. Kumto ban ngi mih ha kano rukom kein. Ngi la khlaiñ palat ïa ngi te. Palat jynjar sha ngi. Dang ngi dei ban leit sha Siang ngin leh kumno. Leit Pynthor ngin leh kumno. Leit sha Mawroh ngin leh kumno. Mawlai ngin leh kumno. Ngi hap ïaid pyllun ha kato rukom. Te kam dei ba suk ka petrol jong ngi ruh mo ïa kata te. Ka petrol ruh ka la rem. Te ngi hap ïaid pyllun kumto te ngi kane kam mih shuh ka long ka, ngi kamai jakpoh te kan mih shuh phi. Ba eh shai ngi. Barabor ngi la buh kali ha kane rukom te ngi ïaid ngi mih beit kumto lane ngi mih nangne. Kam don jingbit ïa ngi. Namar ka shyiap ruh ka don stand lang bad ngi kynthup lang. Te ma ki ki ïaid beit kumto. Te ngi na ïoh ngi ïaid mih nangne lane ngi ïaid nangto. Te ngi kam don jingthut to ka por. Namar ngi ba kamai ïa ka reserve ne. Ngim long ba ngi mih ïa wut bad wut. Lehse ngi shiteng kynta hadien shi kynta hadien ar kynta ngi mih. Lada ngi ïoh ka passenger. Lada ngim ïoh ngi nai shong. Te ngim na pynwit haduh katta katta kein, mynta ong ïa ka traffic ïa. Namar ngim ïoh passenger te la mih iwei kali. Lada ngim ïoh ngi la shong shi kynta lane ar kynta. Ta ka da ka dei. Kane ka rukom leh kumne te ka ktah phi ki nongleit nongwan. Ïa ki nongñiah ruh bad ki nongleit nongwan ruh kum nga khot ba nga trei shapoh Mawroh te, shapoh Lad Mawroh te, Lad Sankiar te. Na Sankiar sha Showroom. Te ka lynti ïaid jong ngi ka beit nangne, ka por ruh ka duna. Te lada mynta ba dei ki pynïaid, ba dei ka rukom pynïaid kumba kiba ong ba dei ba kin hap divert ba dei khlaiñ ïa ka FCI nangta ba dei poi shatai ba dei ngi ki lynti ba dei kiba her shiteng lynti ba dei shatu ba dei shano. Ngin ïoh kali ne da long na Mawroh jynjar ka dei ka wan. Te mano ba dei ban kynthei ïa ngi ba dei shatai ba dei. Ki nongleit nongwan ym dei te ïa ngi kiba trei, hynrei noh ki briew kiba sah ba khot ki beh ki Ki beh sha ïew sha ha, lane ki beh ban wan ïew shane, lane ki leit jingleit ba khoit kum tulong. La nangne shatei ngi ban leit ka kam jynjar. Ki briew ban buh skul shane ba khoit kin ïa phai sha ïing, lada ki kwah ban leit da ka auto ba kane ruh mynta ka jingeh ba dei ka long kwah beh por. Phim ïoh shuh ban beh ka por kaba biang ba dei. Namar ba kawei la, ngi la sngewthuh wei ba la jngai ka bai kali ka la riew, ka la kiew. Te kan ktah kan ïa ngi ba khoit ki passenger, wat ïa ki nongñiah kali ruh kan ktah, ïa ki nongleit nongwan ruh kan ktah. Te kiba bun hi kumba long hapoh Shillong hangne hangne lei kaba bun kum khamtam kumta kita shiliang lei khoit. Kaba leit lei kaba kiew phim ïoh bus. Phi hap depend beit tang ha ki auto, phi hap depend beit hangne ki auto kiba don hangne bus stand. Te lada ka long kumne pat de kan ktah ïa ka bai kali ruh. Te nga tharai long ka donkam ïa ka sorkar ba ka donkam ban leh ei ban peit, ban kham peit ngor, ban sngewthuh beit ka jingeh jong ki paidbah ruh, ban bishar bha shuwa ba kin rai ïa kano ka rai ba kin shim, namar ba kane ka jingrai ban pynïaid ïa ka rukom pynïaid jong pynrung jong ki kali ba khoit ka ktah ïa ngi, ym dei tang ïa ki nongleit nongwan, ïa ki nongshong shnong ki baroh khoit ïa hapoh Shillong jong ngi. Ka rai te ka long ba ngi la ïakren, u la ai hi ban rung beit nangtei, mih ruh ngin mih nangtei. Ïa kaba mynne te ngi la kulmar khlieh sha, namar ba la buh noh entry ban kamai ruh bym ïoh shuh. Hynrei la leit ïa ban ïakren kumto, te u la ïarap tu ar khlur ruh ïa ngi, ba ngin rung hi nangtei, mut ngin mih ruh ngin mih hi nangne, ka mut ka la kham jan ïa ngi, ka la kham suk hi. Tai. Mynta phi la ïoh beit kumba ju ba Oh, ïa mynta te ngi la ïoh ban kamai nangne, ngin ïa rung hi nangtai na khmat beit, ngin ïa mih ruh ngin ïa mih beit nangtai. La ïoh ban kamai mynta te. Mut ïa mynta hi ïa ngi ki auto ngi hap ban buh noh ka sticker ruh. Ruh ong ban hap ban don ka sticker khnang ban ithuh ba dei kamai sha Mawlai Mawroh, Mawroh Polo. Ta, ta. Mut kane ka sticker ka dei tang ki, tang ki auto stand, auto stand. Jong ka stand Mawroh. Ïa hap ban buh ïa ka sticker khnang ba u traffic un ithuh ïa ngi ba ka dei jong Mawroh. Ïa mynta la kamai te ngi la phone hi, la ïoh ban kamai te. Mynta ba da bym ïoh ban kamai te ngi long la ïa ktah jur ka pla ma. Kamai kajih ka jong ngi. Ngim donkam shuh mynta, ngin wan beit direct beit nangtai na Green Hills beit direct. Kumno nangtai shane dukan jong pyrshah jong Sharma hangne stand jong ka mynder ngin ïa rung beit direct. Kumne ngin mih ruh ngin mih hi nangtai.